Kohimen kopara bayed hautrai Jesus Christ. Kejimpule baro artili mendakas kakadau hangi bad kahikai yangi kumno ngila ballong rispa ha uble. Ngiyosngo naka gospel uwe uburi ulawan shau Jisu ban ong Jisu yarap yengi ban ya benda ya kanongyo pateng hapadeng mangi ki armut ki shipara. Kejingang nur jongene uburi kalong kumno ban penrius pa yalade hakaparte. Lese kaba ula wan ban kerpad hakama tu Jisu udang yakaja badu himmen jongu. Namar lese kimi kipa jongu kila aitam kindiyat ya himmen minda nadu kata ka por uni ubri umdon jingsu. Lese umju kren badu himmen. Taminda udon kam da way pat ben yarap yawu ban yo yaka binda now uni himmen ban yakinino. Ni yoi buon ki briu kumne. Kibam ju kren bad ki himmen ki para kiba yakaja bad ki himmen ki para ka lorka kaspa ha lorka jingyo benda pateng jonki nakikimi kipa dondro himmen ki para kimju kren lese dondro ki himmen ki para ki kensang yaki nadu ka por ki lalong ki barispa hangni ujisu uwu hakama jongi yakapang haba ulawan kili Jisu kili ngamdon boreye halor kaspa jombi ngamde manga uba pensam benda yapi ka ngam shimla wan shakane ka parte ban pensam ya ka benda parte ne ka kaspa parte ngala wan ban perlong yapi balong nongyo pateng ya ka beneng kalong pang kabau Jisu hikayengi henry ki briupad Kim treban ngap ya kene ka pang shapang ka beneng ne ning jingyo pateng na beneng henry ki kuslai bunsin ya ka jingyo pateng ha ka parte. Badai na kata ka daw habangi peit shaka shiti jongu Paulus bakoi sha ki Rom ngidang yusngo biang shapang Abraham. Abraham shimla kuslai ya ke jingyo pateng na kaparte. Haba ublay ula ang ino yala kiri yala ki kur ki jai nanda leisha ka jaka bangan peni ula kongo. Kabamud Abraham ula kam kain kordor ya ke jingyo pateng na ublay. Ya ke jingim bamjekut. Ya ke jingsngaba janga parte. Lada ulong ubay id ya ke jingsngaba janga parte ne kaspa janga parte umla satyaban ino yala ka ri ya ka business jomu ya ki kam jomu ya ki parlog jomu ya ki himmen ki para jomu ya ki bahenga sem jomu ban ino ya ki baro jangane ka parte ban wat ya Jisu ngide ban sham shisha ya Jisu ngide ban yoma shisha ya Jisu ban ngide ban lomba kongu dena kata daw ka tinu belaka on na marba u Abraham ula kongo badulang ngeit u blay ula penman hokia. Na marga taga jingkongo jongu ula kerlalong u barikoid u bakoid aga jingim penman hokka bamol pelong bakoid ya. Lada ngim shimla long ki bakoid ngimla bandrong syabane. Ban poi syabane ngidon kam ban trang ya kata kaspa ban yo kane kaspa baneng ngide ban long ki bakoid. Bat kumno ka ngi laban long ki bakoit de lamba ka jingate pat ka jingshania hautrai but nios ngo shushu na ka gospel shapang we uruspa u Jisu ilayay beteng haba we uta ubri ulawan Jisu yarap yanga ban pensam benda hapadeng himmen ke para Jisu karanayu shapang uwe urispa ba bij ulom barispa udon kaspa shibun badu kein ya ka jingim jongu kabamut ban impahu pahai ha ka parte Buon gebriu ki perkat ka jingkemen kandon hangi lada ngi don kaspa kapau ban ngi impahu pahai da kata. Lalu Jisu wong kabeneng kam terwa ya kata ka jimpahu pahai kaspa henry kabeneng ka terwa hangi ya ka jimpahu pahai minsiam. Jimpahu pahai minsiam ngide bentrang. Omde ya ka jingim pahu pahai bat kaspa jongene ka parte.
Badnaga takadaw jisuang une ubij ula perkat badai kaspa kan yarap yawu henre jisuang kaddu kadwai lada uble ushimno ya ka jingim mano ban sumari ya kata kaspa kabaukein kabashibun badula perkat ya ka jimpahu pahai kaspa kan pengemen yawu ya ka kelip mat ni ino ya ka perte ngimlara ya kaspa henre bun ki beriu ki treshitam banlum kaspa ya ki baro kabang ngilum na kane ka perte ngideben ino hagane ka perte henre ya kabang ngilum na beneng ngilaban rarengkat badni ladang ngilum kindiat utrairu unum lum yangi habakut ke jingim jongi bonsin ngi kibriu ngi perkat ya kaspa jong ke perte henre ngideben sonto kaspa jong gane ke perte kalong ka jingkit kabakia kata ke jingkit kabakia kanum yarap yang iban khair beneng henre kaspa beneng kanang pinsting yangi bad habang ngidang sting namar ka jingid ujisu ngilaban hersha beneng tengi haben bret tilli yalade hakamat ujisu da ka jingid bad ka jingshania hawu henre uni urispa ula kia palat kia ngaha ongkong hangne kia haga jimur jimbar kajum ulas no kia mensiam namar man kamit man gasni udang perkat kumno un sumare kaspa henre ki briu ki balait lui nagata ka jingit kaspa kilong ki basting hapo jongki kadba nang sting hapo jongki ka boru trai kan stang ban trekam ngi haban ino ya baru kita ki jingit tenat ya kaspa jongene ka perte ne ka rompong jong ka perte ladanga im ne nga yap ngade balong ka jongu kris ko himen ko para tongin duai pau jisu in perlong yangi bastat ki bakam stat lem gomda ngin ka lalong ki bij bam shampang bam snautu kaya ka ba ujisu tarwahani duai hagane ki yukirish bakui jisu perlong yangi kam stat karamba ngindup lum ya kaspa jong ka beneng man ka kerlit mat bangila balong ki kon jome bad mena pen man hok yangi da kane ka jingshania da kane ka jinget da kane ka jingkongu ka bangedon man ka kerlit mat aga jingim jongi jisu be id karko kardo yangi ngiru kum une ubriu haka gospel ngi id palat ka kaspa bad ngi kuslai ka jingim jongi daga perkat ya kaspa jongi ne ka perte henre hikai yangi banwat ya ka nongyo pateng kabawan name kabalong kabaneng pelong yangi ki basting haka jim perkat jongi ramba ngin watang yame shilendar ka jingim jongi enyaro ya utrai Jesu Christ